Markmat bat ki kertong mentara singi don bat ngi iba Raymond Pasayumoy. Ibalong u kertong u ban yakun ya gane ke election shaka Khasi Hills Autonomous District Council naka Maukhar Penthol Mpra constituency naka Sengkon New Trap National Awakening Movement. Kubalai shibon ba Raymond na mentaka porjing pi. Diam sabai pi shagane ke jinyakaran halor ki mat ki jong pi ki ba pi don ban ong bat ki ki kam ki ba pinle namar bapi airang hagani election lara fi job ki taki mat bapi baki jingdon kam ki ba kongsan hapo ke district council jongi Kublai baju bat ya ka channel jong fi ru kumjo bari kini baro kibri jong fi ba phil ya plai sobhala sha sobhaya nga ba ngandon mata hagani ka media jong fi ngan batai hindit ka kerteng jong aru ngadai ba Raymond Pasayumoy ngasa hangtai hapo Pulu Hills kadai jong ka golfling pat ngadai ru kertong ban ya khon ya kani ka MDC election hakada ka district council ban naka parti khanam ka sombal ka dikawai hoi batai khindiat ki gathong ga bapidon lara fi job ba philong u MDC ka bandingkong inkren kumba phile I kimat kumna ka parti ru kala batai hi ka manifesto dei ka baga thong jonga hi ka banga thumu nadu ki por ki bakhaman shwa hi ru nadu por ngadang don akiwe pat ki benta ka bangi ka jing kataken namar ba ha desi council te ka khai ka pateng ka bandingkong uput usam ta kumbalong mata ka khai ka pateng hang ni ka hani po state jongi tolong kala ima ka isar khai ru kata ta namar ha finpek kembal la pen khamti yangi de ka 6 schedule dei de ka 6 schedule ajing sisang la don la shna la frame da la ai ban yangi la ai bo da ka constitution jongkari India khanang banyada na kamta jongi urit pa bangi nyos pet bal khmi yaki beri ulah jong bagi jada nak kamta khayo khandau siap khai ke petang bat bon ki jing don jing am joka ndai ko malong mata te fin pet ka khai ke pateng ngai kala senjor haka bedela dangi keren sepang ki jai beri ulah jong ndai ko malong mata fi ba kila ka khai pateng tala sertap de ki pa ki jai beri la sensia de ki jai beri tada kaya long kom ni long ka don ki tika thong jonga ka long ka tahi ada nga ya wan haka thong tengin pen kham phai khmat chwa ya kaneka khai pateng chwa ngin aila ki bri la jong chwa ne kum ha khai pateng mata ka ba ki issue ki trading license hang ji sang la don ka an mo kum ka an ka bala ka do shai hang te ka ong bala da kino ki kam ki ba ukhasi ulala dala di ban trai ni hang ji sala di ban pesange no kan ya ki license ya ki tupat ki barjala ndai ka balong mata tengah mi ing ba kum pesange kala man ukhasi le jong takado de katai tai bangin hab ban yakon tinge te pin pet kombalong baki issue matai ki license hajing sisa ki ban renew nai man kapot takada de ka ban renew ru ngim I baken don kata ka jing check ka ban pet ba hakar kom ka khai ka pateng jong di ki bar jala nang I gila nang ai sinang ai kalong bagi ni ki badan hang te kim pet kim mi ba na takada kan kata susu ya kan ni ka ban ka pateng ban wan pa ti kombalong mata ki khasi jong kim tan kam kim tan jam khambun ki khana samla bla pas ki puli jong ki lagi paper telada kim yo bentalang sakan ke business ta ka eka ka ba ba ki ru khamtam khasi ngi ru ki don ki bala kini ki school drop out ki me ki pa ki don ki ba pli baduk ki pasuk ki bamla syu ban pa school ki khon ki tam ta teng kwat ki maki ru teng bagi kwa nu teng ki dukan ru kasim jing ru kata ta no ro kin ja compete u dakhar kam dik basuk telada kini ki nongelam ngi ki sim kia longkan kampen sok eki hindit ndai kam bolong mata kim sim kia kim pe hakipor election pi pa ki yakular ma ki parti ba fair kia mungkin pet na kam tau duk usuk ndai kam bolong mata te kami ing patah ka ba ka long ki khasi jongi hab syong madan tu ka ba bar syong tu ba he adukan tinale ya kali kum tu ki ong ba khasi ngi ba pri kim la ban si ki bai dukan ki ba he palat longkak ikwa ban pinkiu tak khai jo kiru ki degi bam danang bahai khasi jong gilai tangkat tu kan ni ibadah kham la kham tibet akan ka business kan
Ndi ba long ya keren jurnal ba long ya baru khasi ngi tigim dapat dah sempang ba ka ba kai pateng. Tita bentar ngi kwa ladang hijab tengin ika wara ada kawe kenja ka balong keban hikai ban ai training bakin dan ika skill ke kibuan hak tu na ki kelebor ka don pin pe kidukan mata dukan rit dukan ria dukan khau kita kibuan ba ang tu po yo han dan dai ka balong mata ki khasi ngi ba pli kim yo alat banjale basta segi ta kadang inyo ngi kampat bet yaki kin hab ya trailang hi bat kini ki ta kadang masih pen ongi khasi ba pi kwa bandang ngi komunikakam pe itu dah khar tu hikai kan ba hindup yo teng ban hikai ki brim de ka basuk pihak hikai dala diru teng kanang ba pin hikai ba kanang ba pin suk Bagaimana pikiran Jepang ke kai ban kampanyar ban kampan he kanang baka kamai gaji kan long gaji nyok nong ya ki brio jong hinde ni iba ha kaput jong ka Meghalaya ketika Indian border bat ke Bangladesh ka don gini ki border huts nre kimla ban kai haduk kata lengba gini ki border huts like not na kan ka dauki lanan customs ka jaka ka baki da penyai dak sarkar ki border huts ki don makanan re kimla ban tiet jipun nrei kani pada kam ka KHADC kam don bor pada ban play ki ban pen long yo ki haduk kata ban long yo kai da crunch pangki bodar hat pat kumbalong ha kade ba ang phi namar kha na ga district council ru ajing shisha ka doni ka bor namar maka ka badi ban pet na ka benta ki license na ka benta ka khai ka pateng mo masulong ba kade ha bodar hat ka yede bat kiwe pat kiri ne ti hang to ngatrai kala de sia ka state subject pat ba fin la pet ba hakipor ba ki district council kini ki brio nang te kile ban check ikitu kala abandan kajing duko katrikam district council ngimtip tamalong nekombangi keli ki perthau yaki tiki ong ba ngi julek ngi jupet ngi jukunyo ong ngi ju kimi yaki tamak abiang tiki ong tamana pet komungi banaba tingi iba kambiang tamak jing komplain jogi bro ka baman kasi banyak hai pateng kam nik basuk kombolong mata ki khasi jeng kili ra atir se bangla te mentali labun ki basya abat te lada pimpli hi dakayo ka ba wanra hi daka district council long daka anyi kan kan jinjar te kani kumnungan batai ka yang aru te stang lada ngijap tak tu nginyo khbi bahaki ki jing don kam ki bagi don kam hang tu dekat kom ko mangatip hinga tharai namar ka baki kita hinga tharai ka dibe naga state hinga tu to kebaya day pada bat kani ka trading license bo pi ong naga district council pin long lada pi don hagabor pila ban kam janai khnang ba u banabar jong ko jela bomdai u riulom unumyo daka basuk yakini ki trading license hakanor kompin tek lakam me kata namar bangi i kibre banabar bakwa ban khai ku bakwa ban trai kam apo ka jela jongi apori khasi kila ban yo yakini trading license kila ban pentemai be ka daka basuk kat kum kane ka trading by non tribal regulation act day ka tu 1954 mo hajing sisa ka tu national pan wandur namar ka don ka an yang tu ka ba lakhang hi kat kum baki kabatai hang tu namar ba kat budang dei unong India ru kadon kawil ka ani kadang dei unong India kum ka parato ka kalong ka bakah ka lentino ya kajing ya lenti jo ka desi konsil ne takadala dangi sim ya hakabede beka para 12A ikum tu ne kalong ba kapenwit no iki an jo ka desi konsil de dangi sim hakawai benta pat ngila don lupa ya ka an namar ka kum ka an kala kren sia yang tu ya kinu ki kam ke bah lahi ban trade du jai beriu la jong nei ngila ban cancel ka tu license ndai ko malong manta te kamlong manta tela dangi keliru dalangi lej ban toket hakitu ki office so kita kom next din hadian kile ban checking gitu kile ban check trading license te kata orang request ki pa ba ailat ngir ban pentamai no ya kar kom trikam hatu tu council stagin ora no dikibri batamai pikiran ni sepangani ka checking ya ki trading license dang man hakani katno katu kan istem kan mau istem ba ki enforcement ki pulit enforcement jong district council ki late ban kan rai trading license apo yo do on rei ki sha sho sha bom sha tit lati penban ha ki brig ba le kan ki trading ki ba kai patang apo yo do te
Shubu no lada pidon hakabo kum no pinle kai ga ba pinle lada ja kum kita kiba kibriu jaka bakin daga basukin ai ki trading license ki kin pin i ki kot sabo henry ki sai ki ding ki bom ki shop paman ya ki pulit jong district council. Haji sisya ka district council ta kan ngal ongai pi kala don lupai ka an. Rekom bahagi na district council kom to kisi pa ki bre bakin check ki trading license re gitu ki bre ki balik persya. Khamtam gitu ki balik persya kam dadi than na gitu ki pa ba ni gitu ki nok song yo mo. Kadi tang gitu ki bre ki badon jingadai bat ki minister bat. High level. High level ki ong ne. Nama lada day bat kito ki bre pat nama ka district council ka jenjar kan interfere pi. Lada kali cakut ru ka ba. Nama lada ka interfere sa ka state ki bre jong ki pat long ka jenjar kan. Coba pli gitu susya syo ai kam to. Telah da kaya ki susya kam to ta hang no ngim tip ka poi hang no ka don hang no ka ketegil IFIR ka syukut kam to. Ba pli snai ka to gitu ki enforcement register. Tolong ka district council ka dimension kialo ini bentar. Piong ba ka jingwan penwit no da ka state ya ka district council ha ka bai dei bat khai pateng. Kamut pisngu kum no balada ka wanra no da ka ain da ka article 371 hapo ka jela jongi. Kamut ka state kanum interfere shu kamut bagi kini ki jaka ki bahap hapo ka article 371 ki laban lek ka bomon. Nama yaka 371 katu kumbala pentrikam haki ki jela le. Tikalong kaban katu kalong khanglat ya kinu ki an ki bala shna da ka sarkar India. Kemud kinu ki an ki bala pen khamti haka state haka jela subu haka state jongi ne. Ne kanu ka state kalau ngelapen khamti la ai bor ya katu ka state da katu ka 371. Bakin shna an la ka jong haka be debat ka ki an kendau ki niam bat buon kum tatel re long kum balong mata bat kan ni ka 371 pin pe ke baja ha Assam syang kan nganum kran syu syu hiu hi jalane Assam nomor ha Assam pin pe pat katu ka 371 ni pe imakam trikam te nomor pin ong bakai dar ngam i bakai dai kitu kijai beriong tu deh nomor pin pe ha Assam mata pili tang kau ti ka business ka khai ka daki we pak kijai beriong ngapai kai yaki asimis ki buan tri bala sini sya sholong ruah kali kai ki bele memio kam haduka la haduka kata kitra ki habi tri kalabat ki pak kijai beriong tengin lagi ngi pe bahai kata 371 kar komlong dia postit long kam pinapet ka meda kan la ta kadon ke jinga data bali kita pat kila ban treman hangte trekat bamwan ki company ti beper ki wan ki trekat bamwan tengong bolong ta postit jongi la don je kasik silu haji sia kasik silu kadon kam sia kasik silu ki palong ban ya pergi kan ni te kom bala don ye kan matsa kam ni Pisngu ba hapo ka 6 schedule dang la ban kampen jena shu shu. kasik silu ban penjana ngin pala ban ong mo ne ke bala don lupa ngin pen scam kata bangin pen scam ngila namang ngila don lupa hakaan ka sarkar India kam la ban shuweng ngam tu tang ba ki priu ki bakalaya ka sik sedu ka don ka jing pen berah ni tai ong bating yo sya weng ne ne kam tot kum kata ain ban ka sarkar India kam la ban weng nama adep shnai ka tu ka halor ken don tingi pet pat ki kren spang jinglong jang ka Jammu Kashmir ka jing 370 nama ka 370 pat hang tai kam dei ka permanent ka bala ai ki bakin kumbayo ngi ka sik sedu ka tu ka dei tang ka temporary order ka presidential order kapatang sipor ni katu kabala ban syaweng keempat don hak constitution kabala amen ni katu kabala peskem ni katu takada di ta benta long krang ye ka 370 ka bajah pol Jammu Kashmir idi tang ta benta boleh ka sarkar India ka weng ka debet bakatu keempat don hak an ka silong tang ka temporary order Mentang ni pai pat syakini ki hima ki badon hak leng kari khasi. Jongi namar ba inya kran chpangani ka Khasi Hills Autonomous District Council mo. Ki don ki hima ki ba hapo ka jing pet jing kmi jong ka district council hre ki badon ki huri hura ki ki ba phi yo i kat kom jing ki badang don kamben penbet khnang ba ka bor na ka district council kan hukum ni gini ki hima kin long ki bayaj bet ya renti. Akabedi bat ki hima laka bat kontok sensias iem baro ne nai dang sudap syong gidon kis iem gi pada syek di thai mausan ram ro
Kalau ang kabae adu kata nama kompimte iki rang basnong subo. Bapli banong katakaan kabat kena kabas kami kiru kamtan. Nama pimpet wat kada si konsil ru mata pinapit bahagian ni ka rekom sensiar kan. Iki rang basnong ki rang habedi ki hima ki menteri ki barohat. Ki badon ki dolai mangi keren lut selansar mo. Kibede dan liang habade begitu polisian kemudian kane karkom sensiar joki long kasuk ka flu kaya be kam dan jingwet ane kata tiki bam dan jing ada ipat kathut no tiki ni ki wara bi yale ban wara tiki beri ola jong te teladang ngiwan hakabor ini ru ilabu haka manifesto hi dan ngiwan hakabor kini ngin penkala karkom perkat perdan karkom sensiar kadar kana bakan ya renti karkom sensiar kadar jogi khasi kadum dei ga basya syo sya mai man kata yo hile iyam si phang lai syo phang lai kini EMC phang lai kini rang bas nong kap dei ban jashu kan maka ni ka jingja kum kani naka posya por kala penduko karkom tekam hagis nong gitaru jas kam tam kini banabar tiki yo pai khmat ba tanda hai di menta kisa sim kabun kisa jingjar ba Barmon ngasngo ba kajinge kren jong ka bati CTV bat phi kalong ka ba shong nongrem mo ngasngo ba phi la ban lek shimi ka shuki hapo district council ki eki mat ki ba phi don ban ong nakaliang jong ka party jong phi lada phi yo hagbor hapo district council lada phi yal tang yala wat tang yala diru ki we ki mat bat kumno fin appeal sya ki pat ba bakin jiet ka party jong phi ya phi bat ka party jong phi kata nak kaliang ngaru nga karpat si pai ba syua bakin jit ya kinong elam nama ka desi konsil kala dei lupa ka kami ber kapa jong ka jai beri humde nama desi konsil bagila snai kinu ke an ka dei ka papen scam tek ya ki jai beri ula jong syua tekani la dangi job ru kata ka thong jonga kalong bangin pen scam syua kata ka bedi khai ka pateng syua ka bangin pinyo lat kan ki kam ki jam ka khai ka jong ki pun ki bam tan kam kal ong e phi nakmat pa khambon ki bri jong ki dan kam dan jam wat shwa bangale chano nadu bangami benya khon election ki bri ki lawan ong lupa nga ya kran be tang spang ka khai ka pateng be shwa ka bangi la jin jar so dan kam shot de batre te ka thong jong ka di ka ta ka banta ka bangin ya sat hadu ngin da panwandur si shala ni wan ha ka thong in da pentikin ahiru bangin le kata ka badan kam ka bakar pang krang bagi jai bari jogi kan ibe ka sisi na ka khai ka pateng pat highway bentar ngin nyapet haga kar puli ka dangli jogi khana kai ka badan kam ka sisi saya pet te haga bede biki anshunong ru kita ngi sai penbet rinti ko bala sujahan kani ka ba apo polum kila khat ban pelong ka du darbar ban pen scam ni gitu gitu ras ni ko makalong tu ngai ipe ka de tangka political issue kam dan da ko mai pat namar ba plasi ka jingja ba ki khat ang bla scam ki rang ba snong urang ba snong la khat ya ka tuka common platform ba msya syu kini no ki kertong nei kini no ki political party ban pelong ki public meeting ni ka jing khat jong ki kam dan bor namar beli kam dan bor ka kam ko order ka buan ka CI pat kam ailat diki bakin interfere halo bagadi ka bor ki pat dan bor kan kataru umdei te ka dor bar snong marwei baka shimi ka to karai kala khot lang ya baro ki kertong ban ya kren halor kani bat baro ki la shim lang ya karai hagaju ka dor bar hagaju ka meeting bagi shimi karai ban pelong bai da common platform nrei ki don pada ki balik siapo ka syak ilani syakut sakut kita ba file syak ki nak CI sarkar hoi bahkan ai hukum kelai ka dor bar snong te kani ka kamdei ka jingpun ko bor ka dor bar snong takadau ngong epi ki dorbas dong kemut ki padon ni kata ka ikhtiar hai nu bentar hadu mata kau mangaya kan hadu mata ki padon takadau la lang ngong epi kani ka detang ka political injadam dan de kumbai pat tengah ya scam bangi la dangi job in sapan scam sundan ni ki yaki an ki dorbas dong ki rabas dong kanang bagian suk karkom sencar ka das dong kata ko malong bros kata ta ka ya mai ki tapi syu ai ndet syu batai fi ka bang ja ki don ni po sor silo baki klam ai NOC ikadon nego ikalong yang gitu joki barjala kini ki barjala ki le syakut ki file tu turang mak snong tu jaka syakut someone tikitu jak kitu ki barjala ki yo ke NOC bansa tikamot kim tan bor kan kiram mak snong teman tak kini ki pen ibah kalau kapat
takadawi kan ni rungin kham Kidang gamut kidang don hi ki kendon ki Kidang don, kendon. district council kala ban ha le kala ai. ha nomor ka kira mak stong ki hap hapo usiem district council kita ka bang district council ngila dang jo kata ka thong ka bang le sitom nama lengba ka dorba snang rong isala bale ki kam ka khamba tata kalong kom nila kim dan ya ka an ka bas kam kalong ka jenjar ba ngidam ai la chu ini nula dang iwan ka tong pa nyale politik support ki snong ki thau ka takan hajing sisya ngatai ngasu ko aban pen pa PD tang itai bentahi ndet long ka palong yang aru wan batai jeki ta baro ringi senang ya kedua syakmat pat ngan request ru nakane ka media jong piru syaki pai ba apa fijit jeki nang mi khmat jong PPD bande ya pet da husiar bande bishar banya mde ban syajit songsit mde ban syajit klumar dia mde syajit prolog da bishar pa kino helam gi bade hakban yo bakal abi ka sisin matang san senam ta chipang lakut ka lawai sendon ka kom senjar itai Ta pareman khoblish bun nam Ta ta khobleh ko ba pi jo epi. kermen ba ka jinge khun ju pi kan ngon ra yu so jing oh ta khobleh baju ta Khobleh. sisi ata